te hakaman konge ngapan pau baju semua yo blay lembaga ni ka setiap kapamenta ia ka bangiyo banyo semua lembaga tin ka bim gojong blay te gani ka por kapamenta aswa bangin jam lembaga tin ka bim gojong blay ni pendam swa ka jingduai blay bukpa jingi bisa jong tame ni wan kamat ka jome kin kopa lembaga ni ka por kapamenta ni so naingu kin ablay kising ki bal adap ya ka jingdone kat ka jome ka jing alam ka jome kin atrai ya ka bangi la bandong ni ko bangi long menta de lembaga jingdone kat ka jome ni ai tu hame ka atrai khamtam ni ka ni ka por kapamenta ya ka kumno kin ablay ngila ya sam lembaga tin ka bim gojome lembaga jing alam ka jome kin atrai ni ko benai tu hame kin atrai ka ni ka por kapamenta ngaduai kin ka tim jisu amen ka bang ko banya sambat ki khindiat akan ikan setiap kebamenta kalong nak isti kebaningkong kejong Petros kalenong kebasau kedekat kebakat ar hadu kebakat kendai ikan tien kip ong kumni ko hep ba ie tu sngo pula phi ya kata kajing tenju ba meding kaba phi kebajai kebantin ju ya phi kumbadaja kebakhala api anre kat kumba phi o bental lem nak kita kajing sha strong Chris to komen no baha kata kajing pen pau ya keburom ju piru pinyo komen nak kajing komen kebakrau la dala kren ben ya phi na mar ka karten Chris suk ma phi na ba umensim jo ka burom bad ujong blay ya shong happy hapang jong ki sisha la kren ben yu andre ya phang jong pi la pandan burom yu na mar ba ai ba nu ru na pi un stom kum no pnya breu la ne nong tu la ne nong le basniu la ne kum ba shaloni le lu shai kam ki wei andre la nu ru stom kum kristan what I un snow leran and re tur pendan brom yo blay ha kani ka kerteng na ba kata ka ya ka lajai ka banslang ka jing bishar ha ka yeng ka jong blay and re la ka sedang ningkong hangi ka e ka long ka bakut jong kita ki bongku ya ka gospel blay telada da de la da ka ba e ba penem yo bohok hangnu tau bomri blay bat ba pop un pau namar kata kita kibada shashtam ka bakum kamon blay to kin aitino yala ki mensim ha ka bayai le baba haunong thau bayai ni kani kadi ka bang kwa ban pele chingmut bat phi ha kani ka sedap ka bamenta ka topik ka bang abu kalong ka kenhun ka bang snow palashu ya ki jing tenju ha bang iphai ban pek na kani ka shti ka baning kong jong Petros kalenong ka basau ka khat ka bakhat ar hangi ngila ban i kenten ka ba apostol Petros tho ko hep ba ye to snow palapi ye ki jing tenju ba me ding ki ba hapi kani ken kadi kita ka e ka ba apostol Petros open kan mau ye ki bangit ki ba ha ka tu ko por ki ba man ek ta jing shastam ki ba man ek ta jing nanja open kan mau ye ki baki kim dei shu man so pala ye ki ta jing tenju ka baki ki ma namar ka e ki jing tenju ka baki ki ma la dia peniat ning baswa da unong yalam ujongi udai Jesus Christ la da ngi don na ka kunhun ngi don we unong yalam ujongi udai Christ kani gade ki sithi ka ba apostol Petros sutho hakapor bagi Kristan Jew bagi gentil ki lawan ki bawan ki jikala ka bamut ki man ek ta jing shastom ki man ek ta jingye ki man ek ta jingye le hapo ka jing sanshar ki jong pat sha nero ka jing jenjar ka ki ma kala penjenjar ek ki hadu kata ha ka ki las dang no ya ka man phaiden na ka jingye ka ki dan hanu ka e ka ba apostol Petros pen kalong ba u ai mensim ye ki ka ba u uken tu ken ye ki ba ki kim dei ban kan randen na ka jingye ka ki ladan ba ki yang skam hala ka nonglem ka ki ladan ba ki yang skam ha ka jingye ka ki ladan apostol Petros wai mensim ni kini kirukut ki badan nakta ka jaka bagi ken long ki biyane aka ta jingye ka ki dan bagi ken yo ka burom ka ban sawan anda ki lalai asla jong ni ka perthai oh yele si kin man ka jing jenjar kin man ki sitom asla jong ni ka perthai ande anda ki lalai no nang ni na perthai ka burom ka ki saman ka burom ka ki saman kene gede ki ka ba apostol Petros tho sya hagi sosnong jo penwir Pontos Galatia Kapadokia Asia Bithania ki balajian hakini kijaka ki apostol Petros tho ya kini shooting hakapor ko apostol Petros tho ya kini shooting apostol Petros ya ladi udon kenya preng jinjar ya ladi udon kenya preng kata ka jing shashitom kumba makiru ki udah nak keju jing shastom ka ki ma hande ya preng kita ki bro perkhat chu ekta ki jing jar ki ba man hande ya bo yosmo begini ki bangit ki badan nak kata gajaka ki sedang men kanandin ki sko pelai ta jing tenjo ka ki ma wai men sim kuntu ya ki bagi kim dei shu men sko pelai kata jing jar ka ki ma bagi ki long kita ki biai hakata ki jing ka ki ladan
bangingin snow tu susu ka gijing jar ka begini ka gini bangit kiman ak takapor kalong bangingin pai kindiat sa ka jingem lani ka jingsen shar ka jong patsyan hero habangi pai ban pet yo patsyan hero la haken yak senyam hakas nam ka balai penyo edi batlas dang man kiu ka kerdan kum patsya hakas nam ka basan pong sau edi hakapor ka bodang dan tang khandrus nam ula kiu ka kerdan patsya haga jing yarap ka jong kemi ka jong bat kinong ai jingut ki jong man pentelun nya kata ka kam ka jong kadau ka pelong yo patsya nero ba un pistam ki kristan kalong baki kristan kim tre ken ban mani yo kim tre ban dem yo hakapor ka jing sen sha jong nero unero jukwa bakini ki badan na po ka roman apa jing sen sha jong kidoman baki kin mani bat kin dem ho patsya henry kini ki kristan kim tre ka de kita ka dau ko ni patsya nero upan stam ya kini ki kristan kaji perstom kajong nero yakini kristan kalong kabaling kong kalong bau udah aibam yaki ha kita gikso klau u aibam yaki ha kita gikso klau uju shim yakini ki kristan ura yaki badu tap yaki ken ha kata ka sem jong gini ki ha ka sem jong gini gikso badu aibam yaki bakini gikso kita patar yaki bakira penyiap ken yaki kabaar kadai kabau dasana pna yaki Hakan ni kajing sakna puna kajong nero kalong ka jenjar edu kata-kata ha ka bagini ki kristan kita simpor baki kin tukon na ya kaman sim kajong ki ha ka por ka patsya nero u sakna puna ki kabalai kajing penstom kajong kalong bo uthang em ki u patsya nero ha kita ka por u jusim ki kristan bo uthang ki udah penyang ki kum kita ki syarak pan ai kajing sai ya kita ka felau kajong u sim bo uthang ki bagi kelong kajing syai na kabanta ka phalau jong kita kajing penstom ki upatsya nero penstom ki kristan hakapor ki jong yaw nero lakan mau na ka ka bau lale bha hendo yaw nero lakan mau ken ya kata ka kajing le ka basniu ka bau dale kajing penstom ben ki jong ki kristan ya kata lakan mau yaw nero kan no kajing jar ka bagi kristan ki ma hakapor ka kidan na preng kajing sensar kajong nero bat kidan na tuli kimat bang kwa man pel jingmat ha kani kapor ka mamantang kadau bakini ki kristan lani kini ki bangit ibabot yo kris kim dai shu an singopula ya kita kajing tenju ka baki kimat kabading kong kalong bonong yalam ulaman aswai kita kajing sa stom bonong yalam ulaman haswai kita kajing sa stom abang ipet na kani kadkot ka bakhat lai ila mani handrekat kumba yo bentalem na kita kajing sa stom gojong kris handrekat kumba pila yo bentalem na kita kajing sa stom gojong kris Hani laban sotu mau kres long tau no yalam na kanta gejong yam gejong u kres la dia penyat yang baik ta gejing syastam u Petros u amen semnya kini ki bangit bagi kini simmentana ta gejing syastam kres kadai ki bagi ken man ya kata gejing syakan tai kadai ki bagi ken man kita gejing kadai ki bagi ken man kita gejing syastam namar bagi ki labot yo kres Kani kajing syastom hangni kam thau baki kisu syastom klam dadon kano kana gadau hende kajing syastom ka baki kimat kalong baki ki ngai au kres baki kong hobleng ta kajing syastom ka baki kimat hakapor kajing syastom ka baki kristan kimat kajing syakan tat na kiying isam jong ki kimat na kajing syakan tat hak emlang salang ka baki kidan dei tang na kadau ka baki kibut baki ngai yau kres Ngkwa ban play jumut ya bi kendiat sampan kita kajing jar ki bawa ukris uman nilai so ya kajing jenjar ki begini ki kristan ki man aku por kajing sensar ki jumnero hengi pai kendiat sapang kini kajing syastom ki bawa ukris uman kajing jenjar kamen kajing syastom ki bawa uman kajing sak sempat hadin kajing sensar jong pilat hadin kajing syak bisharo pilat u jisu man kita kajing syastom kajing syak sempat ke jongu haba ulah kiu no halo jumding na umah ni kita kajing syastom kat no kajing syastom go kris umat nak banta kajing em gejong kat no kajing syastom gejong kris nak banta kita kipop gejong kris udah mat kita kajing syastom iba jenjar haduk kata-kata kani kajing syastom gejong kris ulah junyo ya ka kajing syastom kabayap sitan lani kajing yap kabasitan nama bun ki bamat ya kani kajing syastom ki juyap no Hashitem gijing penstom ka baki kiman handai ukres umat ek ta gijing umyak apdeng kita gijing stom halu dang don sibun ka bor ban sya kita gijing ninja ba umat aswa ban pinkitiu no udi halo ka dipna umat ek ta gijing stom ka balasa
Sakna pna na kiti ki jongu, ya ki kistat ki jongu, hakapor ko na larung na ki kistat ki jongu, hakata kapor hakaba apniang no yo halor jong ding pna, ujisi umat ki jinge, hakaba umla bandring mat penihar mensim. Umla bandring mat penihar mensim. Kita ki jing ja ki ba uma, ki jing syastam hakamet ka ba uma. Hakapor ka ba dan hakatrang. Ujisu umat ki jing syak ben kuben, umat ki jing syak kentan, umat kenya kata ki jing syak bisar ka ba amle. Umat kita sibun ki jing jenjar ki bau jisu umat. Kau ki jing jenjar ki jisu umat ke dei ke jing jenjar ha kamansim. Aba ulatip bagi ka manjayo. Ulatip bagi ba armut ki senran ki jong wei len no yo ba wei undi no yo. Udan ke jing jenjar ha kamansim ke jong. Utip bak te ki jing sastom ki bau umat. Ki long ki jenjar e hadu kata kata namar lawan ki jing ngdo. Usno tu ek te jing jenjar ki jing pang ki jing thar udah sno tu. Udah semua tu kita jing pang jing kan. Udah ni jing kusla ya kemensium ke jongo. Ulah kuah ba online na kata. Hendrei umle kat kumba uman. Hendrei ule kat kumba kamon ke jong pau jong. Hak jing long dok ba uwan. Udah ni jing kuslai. Udah ni jing kuslai. Namar usmo tu ya jing jenja, usmo tu ya kita jing e ba u hapen man. Ngait bangi sotu ek tek ek jing jenjar. Ingat bangi sotu ek jing jenjar lo prek urung ak kiti berkicat ki jongi. Kat no ken jing jenjar ka bangi ma. Kat no jing so sat ka bangi ma. Ngait bangi sotu ek tek jing jenjar. Hendrei ha ba apostol Petrus utho ek ne jing shastam jong pres umut bagi ni Kristan ni ki bangit ki balana kata kapor. Bagi ken mat ek ju jing shastam kumbau Kristus dama. Umla penyaringkat ek ki bagi ken mat ek jing shastam kumbau Kristus man. Nama kijing syastom ke kiki man. Kampat daya rengkat kijing syastom ke bau kris uman. Kampat daya rengkat bat kata kijing syastom ke bau kris uman. Nama ring semua tu. Apa ngi syastom, apa kini ki Kristan ki syastom na benta kijing ke bagi kidan. Kimla ban syastom ku mau kris uman nama kris uyap usyastom na benta kipop ki jongi bau unyo ban ai ki jung penim ngi. Oh yo kan ai ki jing bam jukut yang ni. Hendrei kini ki Kristan kila ban syastom na ka benta kita ki bangit bagi kin yo ibe kata ka jinget ke bagi kidan bagi ta ki wei ki bayo i kata ka jing syastom na ka benta ka jinget ke bagi kidan kila ban phai so kris kila ban ai ki la ka jing bagi kin sanya tang hoblei bagi kin phai no na kata ka jing na kata ka jing ka bagi kila ju em man chwa shibun ki jiu ki gentil ki phai ha kani ka por ka bagi Kristan ki syastom na benta ka jinget ke jong ki bagi ki wan ha kata ka jing kala ka bamun. Kamat kebahar kebang kuang pelih jemut kelong. Kadau bangim dei syuk ban so phala kelong. Bangi ngilong kinong but kijong. Ngila ban yui hakani kadukhat ke bakhan riu. Ka bawa apostol Petrus utho sya kini kibangin. Andrei la daw no ru sya stom kum Kristan wat ayun sno leran. Andrei tu un pendan burong yo blai hakani ke kerteng. Kani gadik ek bawa apostol Petrus uai men sim mek tak banget ki badan hakata kapor bagi kimdei ben soleran habaki ki syastom kum Kristan. Nama ki syastom nam tak ek bawa ha. Nama ki kim syastom nam tak ek kam sniu ko bagi ki lale. Hendrik syastom nam tak ek ka babha ka bagi ki dale ka bagi ki peninuk sah ki wetan. Kani ka kunten Kristan ka apostol Petrus penen kam hangni. Kalong bau un penia phe ne kita ki Kristan na kini ki jiu ki gentil ki ba em yak ta ki jingem ka balengkar ki ba em yak ta ki jingem ka basniu bau un penia phe ki ba ki kin long ki ba kham kerpang Henry kini ki kinten Kristan na tu ki por la pen laju pendan kam yak ka ken kum kinten sen la ne ben yoben ya kita ki nongot ki jong Kris la pendan kam yak ka kum kinten sen bat ka kinten ka ben yoben ya kita ki nongot ki jong Kris ki sipadom ha ka po ha kini ka por ki jusim Oke jusim ya kino jing tho ki aki kinro lane ki surok ban tho ya kata ka kenden ya kata ka kenten Kristan ha ki surok lane ki kinro bat ki pha ya kini ki Kristan ban sim ya ki ba ki kin bentu ben ban ba ki kin le ya ki berjaklia nam ta kata kenten ka ba ki la tho hendra ki Kristan na tu ko por kim jutre ya ka ban bentu lane ban yo ben ya kata ka ba ki la tho hendra ki kim tre ban le kita ki bro hendra ki mat kita ki syastom ya ka ba kini ki spairom ki sim ya ki bat ki penstom ya ki namar kim tre ya kata ka ba kini ki spairom ki le kar kom him ki banget ya tu ko por ki balong kita ki nombot ki jong Kris ki balong ki nombot ki jong Kris
Kidan naki ki baju em yang tak jingem ka balengkar. Kidan naki ki em yang tak jingem kum bagini ki jentil ki em. Ki ya kle lang mat kita ki rompong jo ka patei. Ki kle lang mat kita ki jingjak dia jong ka kapor ka baki ki em. Bun naki ki pai mat em yang tak jingem. Andai apostol Petrus pentu ye ki baki kim dei ban long kum ba kita ki jentil ki long. Andai ki dei ban penya per ya ladi baki ki long kita ki nombut ki jong Kris. Abang ipai ban pet akan ikan khat ke bakat san hani ngila ban wi bawa apostol Petrus pentu ye ki baki kim dei man shashdom na banta ke jing punya breu na banta kita ki kam snu ke baki kile handrei ki dei ban long kita ki breu ki bai tu ya de ki shashdom na banta ka kerteng ke jong Kris baki kim dei ban snol aranya baki ki shashdom na banta ka kerteng ke jongu ki dei ban snol aranya baki ki shashdom kum kita ki nong punya breu bat kita ki bale kita ki kam snu. Namar ken ka kam snu kaba kini ki bangit ak to por kile bun naki ki jule ya ka ba kini ki jentil kile bat ki jing bishar ka long shwa ki bangit ka sapon jong ne ka pon ba ka long ki jing bishar ka long shwa ya ki bangit ani ngila ani wi na ken ki khat ka ba khat yo ka apostol Petrus ko na ba kata ka ya ka la jai ka ban sang ki jing bishar ka ying jong blai Henry la kas dang ning kong yangi kai ka ban long ka bukod jong kita bangkong ya ka gospel ki jong blai kani ka pan kan mau ya ki bangit ki baman kita jing shastom ki baman kita jing jar bagi jing bishar kan wan shwa naki bagi jing bishar kan wan shwa naki kani ka mot bagi jing bishar kan wan haswai ka balang bali kita ki nongbut ki jong baka no tam lai kan long ya kita bangkong ya ka gospel baka no tam kan long ya kita bangkong ya ka gospel kan no tam kan long ya kita bangkong ya ka gospel kiba iem nya kita jingim ka balingka kiba iem nya kita jingim ka ban pelsngo pa ya ladi nama kini kinombut ki jong Kris kini ki balong ki badan napo ka balang ki jong Kris ki dan kam ban ai ka jingkin ka jong ki anda kita kismi ka jing bisa kan wan kini ki bongkong ya ka gospel kidei kita ki breu ki bom le sunyo bat ki bakantai ya ka tin ka jong blai ki balai bom sinyo bat berkintai bagi kim kuat ban priang nya kata ka ka bal ayalap ya ki bagi kim kuat ban priang nya kata ka ka bal pan snow ki henry ki ya hala ka jong gamon ki kintai ya kata ka bagi ki kuat henry ki ya ha kata ka bagi ki kuat ka bagi kita snow ha kim kile bom sinyo ya kata ka gospel ka jong Kris lara ka jing bishar kani ki jing bishar arta to kadan ki jingmut ka bawa apostol Petrus thong ni mai gini ki Kristan ki baman ki jing shastam ki baman ki jingye hang ya perthai ki amat lupa ki jing bishar ki amat suai ki jing bishar lembag jing shastam ka baki ki ma ki ni ki jentel dan kita bom ni ki badana kita kapor ki layo i ki jing shastam ka baki ki ma henry kim tepat ba kita jing shastam ka baki ni ki jentel ki hapan man kalong kampalat pani kini ki Kristan ki baman ka to kapor kampalat ya kata ke jistom ka bang ni ki Kristan ki man kini ki jentil ki hap ban man anda la poi anda kata sing ki jing bishar kan poi bat kini ki jentil ki hap ban ai ki jing bat kunjuru ki hap ban mat kampalat ya kata ke jistom ka bang kini ki Kristan ki man anda ki ka bang kuat ban penkut na kini ka por ka pamenta ka long bakum kumba mangi long kita bangai ki jong Kris kumba mangi long kita balai pila di hau tai kadon kami ngi bangi ngim dei su ban so pala la dei man kita jing shastam la dei man ik jing jar ik jing ngojongi kam dei su yangi bangi ngim so pala kita jing jar bangi ma namaru Kris wa dia penyat iswa jongi ya kita ki jing le ki bangi ma ki jing shastam ki bangi ma iswa jongi ka patai ki long ek datang sting pore ki long ki baleng ko adu kata lada i perkhat kita kasih ki jing bishar ya ta jing bishar kan wan lada kita jing bishar kan wan ka jing jar ka bangin mat ka jing jar ya kita ki bonget kin mat kita kasih jing bishar kan long si bom jukut bakam dan su ka jing kot henry ka jing jar ka bangin mat asla jung ni ka pacai ka balong tang siang pore bat ka baleng kot ha jing shastam ka bangin ma ka don kam ni
ya ka bangingin ai tu yala dia try bangingin syanya au bangingin ai tu yala dia au bangi ngila ban yasha pring kita jing jar ka bangi ma ya ka bangi ngila ban ai tu yala dia try bangingin syanya au hagi jing lam ka jong la da u dan dekat hagi jing ngam jong ni ngin bangi ngila ban yasha ya kita jing jar ki bangi aku tu ka bol kila ban sya ya kita jing jar kila ban sya ya kita jing ka baki kiman ka deiling bagi jing dekat ka jong blai bo blai we dan sendak jong ki bagi kita ni kita jing yasha bagi kila ban le kita ki berang ni kini kita bang kuat punya sampai pihak ni kapor ke pemerintah minta keburan bujang mulai